ka step ka basuk ka bakmen bat ka badap jingkar khu ya phi baro ki paralok nga ai khu blei i ya phi ki parabangi bat ki paralok ki bai ki baju smart bat ki baju pe ya kan ka kut new malaka step bat malaka sngi ban sngap ya ki khubor lengba yo ki sakri ki bokodor ki jong blei ban ngas ngau ban ai khu blei i ya phi iwei pi wei haka kerteng ka bathiang tam bat ka badon bor tam ka jong trai bat nong pen em jengi o Jesus Christ haka ni ka step ka bamenta ngakwa banginya puson bat ban ya perkhat lang bat ban syak skor ya ka jing sisa ka tin ka jong blei bat ka phang pedeng ka bangalapu haka ni ka por ka long to phai shala utrai u blei jong phi bat ka nong rem ka bangalapu ka long naka kita ke jong Joel ar kal nong kat khon ka bakhat lai ki kentin ki ba ong kum ni tu kat yala ka donut ti om yala ki jankup bat tu phai sha utrai u blei jong phi na ba ulong uba ai bat uba isnailem uba suki ban bitar bat uba kenrei ha ka jing isnei bat uba kela ka bamut na ka jing pensniu para bangib i ngakwa bangin alam bangin ya syakanika cuba bangin ya syakanika khubor adon kawi ka jing thu khana ka balengkon kani ka jing thu khana ka thu kumni sisin ladon hakawi kapor uwei usamla ubadakan bat ubalayale persya yala ki jong ki kemi ki pa ki jong uni usamla ulale sibun ki kam ki balong bean kumta ulah syakem hakibor jong ka an bat laset patok yu da kibun bun snem kumta uta usamla ula perkhat haladi ba ukpa jong ula sngau si jur bat ula dom bat isi ru ya kat banang yat kapor bat kisnem kapor kaba uni usamla unlait na patok ru kalajan halamarwei ula perkhat khuslai ba ukpa jong un om sya syu lada unlait phai biang syalaying namar ula penjak burom ya ka ying kasem kumta ula syu tho no da ka sithi syala ka kemi bani thu ba un slide no syen nakata ka ying bendi namar kalakot kasnem kabalarai katkum ka kis ka jong kumta ula tho da kata ka sithi ula ong ba un hab ya da karel nangta na jan lengkha jongki hasnong bat lada ka kemi baduk pa jong kidang sya sngo pha ba un wan phai biang shalaying lasem ula pha bakinte daki kenja ribon ni daki kenja jan haki hau ta uding se hajan kata ka lengkha jong ka jing kata ka lengkha jong ki persya ya kata ka lentirel lada un yo i ya kita ki jan balate un sahir na kata karel hindai lada yo i dak ula ong bo un yat be bat un omwan phai shu shalaying hadu ka jingyap ru nangta hakata hi kasngi ka ba ula lain na ying bandi ula sim dakarel bat ula syong haka jing telun jong kisyaka jong kata karel ula khuslai bat ulas ngausi da sibun ki jing perkhan khuslai bat haba lajan poi satangkum basi padamau na kata ka jaka ni ka lengkha jong ukpa bat ka kemi ka jong umnut syu wat tang ban pen yala ki khmat ru da ka jing ting bat ka jing khuslai ula pha yau ta urang ba ubasyong hasnda jong ban pe lem hatu don em ki ken jajan lan ki ken jaribon ki blate hauta uding se hajrong ubajrong hangta halengkha uta urang ba haba ula pen sya kata ka lengkha na kata ka jing khangit jong kata ka rel ula ong ngam yo i tang uwei uribon hinrei ngalayo i daki spa teli kiribon blate habaro kitnat jong uta uding bat nang ta uong nang ta hakita giding hakper barok saudong kata ka lengkharu ulaong balate da kita kiribon uong balai kombakiyor kiham kibasakut hauta uding maduta urang ba ulakeli ya uta usamla kamut ayu kata uta usamla ula jau umat hakingap kejong ubaro arliang bat ula jubam kabamut yang alamap no ban ngalah ban li paying pat fashisin kabamut it's mean I'm forgiven I'm going home kani ka benta nakaktin ka jong blei ka banglabu kum ka phang padeng hakani ka step ka dei ka jingkhon ban wan phai biang
pat sya ka jing kala ka bamun ka di ka jing khot ban phai pan sya ublei sa shi sin pan ban yo ya ka jing mam ka dei ka jing pen ken mau yangi compare walangi jingai bat ila phet jingai na ublei ru hinrei ka jing le hinrei ka jing e bat ka jing mam ka jong blei kadang yai ap yangi do kat yala ka do nun ka bamun ban weng no ya ka do nut mau ka ba e bat ka do nut ka jing long rim nrei ban penlong ka do nut ka ba thamai bat ka ba kala ka bamun ka dei ka jing kala ka bamut ka banadu ka do nun ka ba sisa ka do nut ka ba khui ka ba pediang ya ka jing long pom bat ka ba phai no ru naki ka benta tin ka jong blei hakan ka khot jong jual ka yathu ya ka jinglong ka jong ublei mentang ini pe ya ka te ka e ka jinglong ka jong blei ublei ulong uba ai e ban une ublei jongi ulong uba isnei bat ka jing ai e ka jong u ka long ka bom ju bu pun nang ta ublei jongi ulong uba suki ban bitar ublei ulong uba yaisha bat ju bitar kum kibriu nrei ukham snobang ban ai kalat yangi ban kala ka bamun nang ta uba ken rei ka jing isnei une ublei jongi parabangi bi om tang ba udap da ka jing isnei nrei ulong uba ken rei ka jing in ka batap lun ya ka jaka baro ulong ublei uba kala ka bamut ru na ka jing pensniu une ublei jongi parabangi bi ni ubangi ngi sakri ulong ublei uba kala ka bamun na ka e ka ba udon ban pensitom yangi ladangi kloi ban phai ban kala ka bamun ka ba sisa hatu don kajing sngoba ha kajing yam ubaman ong utrai ublei ban ngam kham sngoba ban wan phai naka lenti jong u bat baun im ong u isikel khat pra kal nong kad khon ka ba arphulai ka kular jong kajing thau thmai lane a promise of restoration habangi phai pan sha ublei da ka do nut ka ba penrit yaladi ukular ban thau thmai bat ban pen impat ya ka jing em ka jong ha bat ka jangi ublei jongi da sisa prabangi bai ulong ublei ban map ubakloi ban map no par ya ki pop ka jong ha bat ka jongi baro ublei da sisa ulong ubakloi ban map bat ban sai no paru ya ka jinglong tingit ya ka jinglong pop ka jingi bat un om kan mau syu ru ya ki baro nangta un sop span ya ki do nun ki jongi une ublei jongi ukular ru ban sop span bat ban penkia ya ka do nun ka ba pan bat ka do nun ka pukuslai ka jongi om tang kata hinrei ban thau thmai pan sa sisin ya ka jinga dei ka bajan ka jengi batu nangta un kerku ya ka jing em ka jengi uplei ulakular ru ban kerku ya ka jing em ka jengi bat ban pendon kam ru yangi nakabenta ka jing thmu ka jong u kidon kibriu de sisa nakak nikak tien ka jong blei ki ba phai pan sa kiba phai pan sasisin pat sioblei da ka jingkala ka bamun ka basisa ka juki bada ka donut ka ba aitilun ringkan ka jing pendem rit yaladi ban kiba ublei bat kiba ublei ru ulama no yaki ubanengkong ngiken mau ya usim debit u debit hadin ka pop ba ulale persya ya yuria bat ya kabet sipa u debit ulakla ka bamut bat ula pan map na ublei ya ka jing bat ula yo ru ya ka jing map na ublei bat ublei de sisa ula mahap yo debit nangta ko bahar ngiken mau yo Petros hadin ka jing len ka ba ulalen hadu laisin laiwat yo trai jisu u Petros ula yam pa donun bat hadin ula yo ya ka jing map bat ka jing thau thmai no jisu bat ula kelalong usenran uba IT bat uba len yaladi nakabenta ka jong utrai jisu nangta ngiken mau ya u apostol Paul kum unong pensitom ben ya ki Kristan u Paul ulay kendu markman
haka lenti sia Damaskus bat hangta ulayo yaka jing mam bat ke jing thau thumai harengkat ke jing thmu ka bat thmai haka jing ka jung u katang yo I naki kam ke apostol khandai kalnong ka khot ka banikong hadu ka balai phuwi ladangin puli nang tangi ken mau ya ukhun sarong auria haka parsi balai thu da utrai jisu ukhun sarong auria ula lek phai shala ukupa ubala map no yo bat ubala pediang sngobha da ka jing piam yo halaka jong ka syadem Lukas khatsan khatwei hadu laipu ar kad khon nangta ubasan bad ubakhatu unong krong usakayos ubalong unong krong kajana ubabam kelom nakibriu hinrei uni usakayos ulakela kabamon bad ulayo pediang yaka jingma na ujisu ubalaya bam lem bad u Lukas khat khandai iwei kal khat khandai kal nong iwe hadu sipo kat kon kumyu hakanika kliman kanika long ka jing pen ken mau lengba kanika khubor yangi baro lada pisngo ba phim long shu ubala banyo ya ka jing mam no blei namar ki pop bat ki rengkang ba filale u joel hangni udon ban pen ken mau yangi ko ki parabangin ba ublei ulo ubangi ngi sakri ulong ublei uba ai bat uba isne nangta uba suki ban bitar bat uba kenrei haka jing isne bad uba kela ka bamun na ka jing pensniu nangta uba donru ya ka jing ka ba palat ban ya ka ka bangi ni madur kum kibriu ni ken mau haka gospel ka jong yones lai kal nong kad khon ka ba khan riu ni ken mau ya ka tu babaro ni ju la lendet pa ka ba ong kum ni na ba ublei ula kata ya ka pertei kat ka ba ula tino ya lau khun bala khamarwe ba u ru ubanget hu un jot shu hinrei un yo ya ka jing ka babom jukun kani ka long ka jing khot yangi iwei pe iwei baro ban phai pat shaublei ban kala ka bomot ban wan ya ka jing ma ka jung u abangi le kumta ublei ukular ban thau thmai pat sachisin ya ka jing ka jingi bat un kerkhuru yangi ban long ka jing kerkhu ya ki wei pan lengba jongi ublei un map no par prabangai ublei un map no par baro hakiki jan jong kading pna ka jingkali yangi hakani ka por bat hakani ka step ka bamta haka jing ka jungi ka ka benta ka bangi dei ban phai pat xiao blei to phiniet halade simet hakani ka step ka bamta ai bengin yo ya ka jing dei ka jingi ban ublei bat bangin wat ru ya ka jing isn bat ka jing ma ka jong blei reverend GC Iban wei nakinong tho jirwai haka jirwai ka ba aspa nyo pupra ularwai siam sim kumni ngaju yo snow mensua bat mentaru ngasngo bujus bajisu Chris upodiang yakin nong pop bakrau to podiang try to podiang yang ngaru lembat ki to map ki pop ru baro klem ken mau shu yaki ngaju bat ngaju snow bang ba ban ruai yakatu ka jirwai ka bangi baro ngi jirwai nakatu ka kot jirwai ka jingi ka nembar sanspa arpusan ka boju ong la nyau ki klur la nyau usyam ka pop jong ha ka tam ka jing is nei jing map ublei kat kini ka pendam manasipol bat Magdalen kilayo map nami mikularu ban map yang atrai ba is nei ublei un kerku ya ka jing sha skor ka jingi ya ka tin ka ba sisa ka jing u leng bajun ka por naka benta ka burom ka jing u amen tungini phai shoblei ha ka jing duai ai ngu yame abu blei buk pa jingi bhab neng leng bajun ka ka step ka ba menta ku kenran ka ba me pen ken mau yangi bangin phai no nakalenti jong ka jing jing long rim ka jingi sha ka jing long ka ba thamai ka bangi IT lot chame ku kenran ai ba kalenti ka jingi kan long ha ka jing yalam ka jame ha ka jing petin ka jame bat ha ka jing kaner ka jame try pendap me da ka jing start ka ba kan jablei ka jame yaki khon ki pai lang ka jame ku kenran bangin ngau thu biang bangin yan om da ka jing la ka jingi ringin jam ka wei pa ka wei ka sun jam ka dei da ka jing alam bat ka jing petin ka jame kan rat kerkhu yangi ya ka jing sha skor ya ka jing sisa ka jame ai insan ku kenran da ka ten ka jame ka balong ka jing bam ka bakan jam sim ka bangin ang la ban roi ha ka jing ka jingi ki bahala ka
ngi go keran sngau to sngap ia ka jingkhot kerpan ke jong syakri ubarit unong pop ujame bayakini barok dadam ngendapan mentala syai ki bam cukur ru ngapan amen